Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha baroh artylli ki jingpule mynta ka sngi, ngi ïohsngew ki briew, shaphang ki briew kiba ïohmad ïa ka bor jong U Trai ha ka jingim jong ki. Ngi la ïohsngew na ka jingpule na ka kitab Genesis shaphang u Jakob, u pa jong ka Israel ngi lah ban ong, namar ba dei na u ka mih ïa ka kyrteng Israel. Bad u dang phet na ïing namar u la ïaknieh noh ïa ka jinglong khun prangsngi na u Esau. Ngi lah ban ong u la shukor ïa u pa jong u. Mynta u dang phet jngai. Bad u la don ka jingsngewsih lehse hapoh jong u. Ha kajuh ka por u sngew kynjah. Bad lehse u dang ïam ha lynti lynti. Bad U Trai u la don ka saiñdur halor jong u. Wat haba u la leh ïa ka bym dei ha khmat ka ïing ka sem jong u, ha khmat u pa jong u, u la leh ïa ka bym dei. Hynrei U Blei um shym la ïehnoh. Namar U Blei u la don ka saiñdur kyrpang kyrpang na ka bynta jong u. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban puson jylliew ïa kane. Bun sien ngi ruh ngi long ki khun ba la jied kyrpang. Ngi long ki khun ba kynsai jong U Blei. Hynrei haba ngi ïaid palat ka pud ka sam, wat haba ngi pynsngewsih ïa U Blei, U Blei um ju sangeh ban ïeit ïa ngi. Bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi sangeh ban ïeit ïa U Trai. Namar ka jingïeit palat ïa ka pop bad ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Hynrei U Blei u wan nadien jong ngi. U wan kyroi ïa ngi, u wan ban pynshlei ïa ngi, u wan ban pynkup burom ïa ngi da ka jingïeit ka jong u. Kane ka long ka jinglong jong U Blei. Kaba mut ma nga bad ma phi baroh ngi don ha ka tapynïang jong U Blei, wat haba ngi ngop ha ka jingsniew bad ka pop. Nangta ngi ïohsngew U Blei u la wan paw ha u Jakob. U Blei u la wan ban kdup ïa u. U Blei u la wan ban pynshlei ïa u. Bad U Blei u la pyni ïa u ïa kiei kiei baroh ban sa jia ha ka jingim jong u. U Blei u la ai ïa ka mynsiem thymmai ha u. Kane ka long ka jingïohmad ha Bethel. Ka jingïohmad ha Bethel ka long kaba kyrkhu shisha ïa u Jakob. Ka la pyndim bha ïa ka jinglong jong u Jakob. Ka la ai bor ïa u Jakob. Ka la pynlong ïa u Jakob ban pyrkhat U Blei u don ryngkat bad u. Bad dei na kata ka daw u la shim uwei u maw bad u la buh kum ka dak ka jingkynmaw. Ka jingkynmaw aïu? Ïa ka por ba u la ïohi ïa ka bneng. Ïa ka por ba u la ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Ka long ka dak ka shin jong ka jingkynmaw. Ko hynmen ko para, ha ka jingim jong ngi ruh ngi dei ban don bun ki maw jong ka jingkynmaw ïa ka jingïeit jong U Blei. Ngi dei ban don ki maw bynna jong ka jingkynmaw ha ka jingim jong ngi. U Blei u wan na ki por sha ki por ha ka jingim jong ngi ban pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingïeit. U Blei u pyni ha ngi ïa ka jingisynei ka jong u, wat haba ngim don hok ban ïoh pdiang ïa ka jingisynei. U Blei u long ka dak ka shin jong ka jingisynei. U Blei u long ka tlong jong ka jingisynei. Ngi baroh ngi donkam ban wan sha kane ka jingisynei ka jong U Blei, ba ngin dup long ki khun kiba laitluid, ba ngin dup long ki khun kiba shlur ban ïeng skhem ha ka nongrim jong ka jingngeit bad ka jingïeit kaba ngi la ïoh pdiang ha ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ïa ka Bethel, ïa ka jingïohmad jong ka Bethel ha ka jingim. Lehse ka ïing jong phi ka lah ban long ka Bethel. Lehse ïa ka jaka trei jong phi ka lah ban long ka Bethel. Lehse ïa ka jingpang jingshitom jong phi ka lah ban long ka Bethel. Lehse ïa ka jingdiah pang jong phi ka lah ban long ka Bethel. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban wad ïa kata ka jingïohmad. Experience of Bethel kan pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Haba lehse na ka jingdiap pang ngi pule na ka jingim jong bun ki briew, ki ïohmad ïakynduh ïa U Blei katba ki diap pang. Ha tmier ka jingïap ka bor jong U Blei ka la pynkyndit ïa ki. Lehse ka lah ban long haba ki diap pang, lehse ha ka jingmynsaw, ha rud surok, ha ka accident, hangta U Trai un sa wan pasiaw. Kaba mut U Trai u don bun ki lad ki lynti ban ïakynduh ïa ngi, ban pynïohmad ïa ka jingïeit ka jong u. Ngi ïohsngew ha ka gospel, arngut ki briew ki ïohmad da kyrpang kyrpang ïa U Trai Jisu ha ka jingim jong ki. Ki la ïohmad ïa ka jingisynei ka jong U Blei ha ka jingim jong ki. Uwei u long u rangbah synagogue. Rangbah synagogue hangne ha ka phareng ngi ong ruler of synagogue. Uba synshar, uba peit ïa baroh ka hukum jong U Blei. Kaba mut ka aiñ ka wan sha U Jisu. Haba ngi ong rangbah synagogue, ba dei ma u ba peit ïa baroh ka jingdonkam jong ka synagogue, kaba ïadei bad ka jingmane ïa U Trai, kaba ïadei bad ka jingwan ryntih ki briew, kaba ïadei bad ka jingrakhe ïa ka hukum jong U Blei. Mynta une u ruler, une u rangbah u la wan sha U Jisu, kaba mut ka aiñ, ka hukum ka wan sha U Jisu ban kyrpad, wan sha nga, wan sha ïing jong nga. Kaba mut u khot kyrpad ïa ka aiñ thymmai ban rung sha ïing. Kaei kaba u la duna ha ka aiñ? Ka jingïeit U Blei, ka jingisynei U Blei. Ki kloi ban rakhe ïa ka aiñ khlem jingisynei, khlem jingïeit. Mynta une u wan khot ïa U Jisu sha ïing, namar balei? U donkam jingisynei, u donkam bor U Blei. Na ka bynta u khun, namar u la wan ban ong, u khun jong nga, ka khun jong nga ka la ïap. Lada me wan, me long ka tyllong jong ka jingaiei, me long ka tyllong jong ka jingisynei, me long ka jingpura jong ka aiñ, me long ka jingpura jong ka jingïeit, lada me wan ban ktah ïa u khun, kan sa koit, kan sa im biang. U Jisu u long ka tyllong jong ka jingim. U Jisu u ong ha ka gospel jong u, Ïoannis 10:10, nga la wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura. Mynta ka aiñ, u nongsynshar, u rangbah synagogue, u kwah ban pynpura ïa ka jingrakhe aiñ ha ka jingim jong u. Da kaba khleh lang bad ka jingïeit, da kaba khleh lang bad ka jingisynei. Nangta ngi ïohsngew kane ka kynthei kaba mih snam ka la wan mih na ïing. Ka la ïohsngew bun kiei kiei baroh. Nangno ka la ïoh jingshlur, nangne ka la ïoh ïa ka jingngeit. Ka la ïoh namar ka la ïohsngew ba U Jisu u long uba palat liam, u long uba palat ïa ka jingpyrkhing jong ka aiñ, u long ka tyllong jong ka jingisynei. Namar ka la ïohsngew lehse ïa ka khana, shuwa kane ka passage, lada ngi pule ïa ka Baibl ngi ïohsngew shaphang ka jingleit jong U Jisu sha ka ïing jong u Mathaios. Bad hangta la don ki nongpop, ki nuti, ki la ïa bam lang bad U Jisu. Bad ka la ïohsngew ïa kane ka khubor. U Jisu u long ka tyllong jong ka jingisynei. U Jisu u la wan bad ïa ki nongpop. Bad lada nga tur sha U Jisu un isynei ïa nga ruh. Ka jingtieng ka khanglad ïa ka jingngeit. U Jisu u ong, wat nym tieng ko khun. To ngeit. Ka jingtieng ka long kaba pyrshah ïa ka jingngeit. Haba ngi pule sha skul ngi kylli kaei ka opposite words. Kaei kaba pyrshah, ka long ka opposite ktien jong ka jingngeit ka long jingtieng. Kaba don jingtieng, ka jingngeit kan ym roi shuh hapoh jong ngi. Haba don jingtieng, ka jingngeit kam lah ban shu tied ha ka jingim jong ngi. Haba ngi beiñ noh ïa ka jingtieng, ka jingngeit kan sdang ban shu Thied ha ka met ka phad ka mynsiem ka jingmut jingpyrkhat. Mynta kane ka kyntien ka la don ka jingtieng, hynrei suki pa suki ka jingtieng ka la ai lad ïa ka jingngeit ban synshar. Ïa ka khyllipmat, ïa ka jingtieng kan phet na ka jingim jong ngi, bad ka bor jong ka jingngeit ka synshar ïa ngi, hangta kan sdang ïa ka jingkoit jingkhiah. Ko hynmen ko para, bun na pdeng jong ngi, wat haba ngi duwai ruh ngi don jingtieng. Jingtieng ka la don, bun ki dur ka dar. Ka jingtieng ka pynlong ïa ngi ban artatien. Ka jingtieng ka pynlong ïa ngi ban khuslai. Ka jingtieng kan pynlong ïa ngi ban sngewsih. Haba ngi ailad ïa ka jingngeit ban synshar, hangta ka kam pynla kan sdang ban jia. Baroh arngut ha ka gospel mynta ka sngi ki la ailad ïa ka jingngeit ban synshar ïa ki. Ka jingngeit ban synshar ïa ki. Ka jingisynei jong U Blei ban synshar ïa ki. Hangta ka bor U Blei ka la treikam. Haba u Jakob u la ailad ïa ka jingisynei ka jong U Blei ban synshar, ka jaka thiah jong u ka kylla long Bethel. Ka jaka kyntang, jaka khuid, jaka jingkynmaw ïa ka jingïakynduh bad ka jingïohmad U Blei. Ka jingkieng kaba ïalam ïa ngi sha bneng. Man ka khyllipmat, U Trai u tyrwa ha ngi ïa ka jingkieng kaba ïalam ïa ngi sha bneng. Ka long ka jingngeit, ka long ka jingïeit, ka long ka jingisynei, ka long ka jingduwai shitrhem jong ngi. Ko hynmen ko para, to ngi ruh wad ïa kane ka jingkieng kaba ïalam ïa ngi sha bneng. To ngin wad ïa kane ka jingkieng kaba pynïakynduh ïa ngi bad U Trai, tyllong jong ka jingisynei, tyllong jong ka jingïeit, tyllong jong ka jingmap, tyllong jong ka bor, tyllong jong ka jingim. U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ngi lem bad kane ka Eukharist bakhuid. Ko Trai Jisu, me long ka bor jong ngi, me long ka jingïeit jong ngi, me long ka jingisynei jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.